Ya ro itrai. Kublai shibun. Hagani ke por ka bamantai ya ka ba pidon ban snap ya kani ke tien ke jong blai hagani ke por nga priang so bahaya pi we baro shagani ke channel jong ka Potternet Gospel Media Ministries. Ngada ai kublai pi ru we baro. Da ka jing so it haga kerteng ke jong Jesus unang pen em jongi. Bangangai kani ke sngi ka long ke sngi ke ba kemen bu trai la bo na marba upah ingi ke nega ketien. Bara upah ini ke ketien upah man pen kia ika man sim ke jongi upah man pen kia ya ka met ke jongi. But man pelat ingi na ka jing pen jot ong ke ketien ke jong. Beli ke sam si spa nyaw ke kot bar po ke kren ya kata bu upah ika ketien upen kia ingi upelat ingi na ka jing pen jot. Tading ta bu upah ika ketien ke nega skir upen kia ingi. But ke kata habang yo ini ke ketien kani ke ketien kalom ke dawai ngetip ke dawai kam dei ke betiang ke dawai ke dei ke bektang rea mengidi ke bektang ke tahi ken ke penkia ia kita ke jingpang ia kita ke jing mong haga men sim ke jongi haga jingmut perkat ke jongi haga jinglong jingim ke jongi kan mau bakani ke weru baktien jublai ke ong baktien ke jong blai ke long kum ka wat shisha jisu ong am shimlon ben bu ke jing suk aperthai nengalawan ben bu ia ke wat ke bomut haba ong ka wat ke dei bet ke jingele ka jingele hapo jong briu ka jingele ku haban yale man lagasngi ka wat ka ot ka wat ke pendekut ka wat ka thar ka wat ru ka la ben pen mi snam na ka ben ong ipia ka ni ka sngi haba ka don ka wat ka pen khia apat ya ka taken ka jingpang ka hapo jongi nginget ba khtien joblay kan pen khia ingi ka ni ka sngi ka khtien joblay si sha kan klong no ya ka ta ka baput ka bapor na po jongi ba ka khtien joblay kan ot no modern ki briu ki ba dan ki jingstam ba ki doktor ki atno ya kata ke jingpang banganget kan ke sngi la da kadon ke jingpang pop aga jingim ke jong briu la da kadon ke jingpang pop le ke jingle pop aga jingim ke jong briu ne ke ktien ka atno khnang bo tau briu on yo khia khnang ba ngin yo khia habang i shashkor ya ni ke ktien ke jong blai hangni ke pon ka kwa ban kren shapang ka jing shongkha but na kren ni ke ni da ka do not ka basngu khia nga kren ya ka ne da ka download ka basngu it ru na ka benta jong phi bat ka bakta amdei tang ya ka long ying ka long sem ka bakta ru ya ka ri bat ya ka jat ben riu habang kren chapang ka jing shongkha ken mau ya ka shongkha la pen Nongkhryiem ya ka ha ka jing it la da ubriu it ya ka briu la da ka briu kam it yu briu kinam poi sha ka jing ya shongkha kinam poi sha ka ta ka ban tai ya ka ta ka long ying ka long sem namar bakadei ka jing it tadeng ta lapen long ru ya ka long yeng ka long sem ka poi ru sha ka jing shongkha shongman lam don jing it ka benong fi kanam don ru ka shongkha shongman tadei ta kham tam shangi shani mdei bal ashu pen ya bu bun sin ka dei bet namar bangi jet hi dei namar bangi sungu it hi bagi shem jing it hi briu shem jing it umat jing it na ka briu ba ka briu ru ka sungu it yu tau briu bat ka dei halor ka Nongkhryiem jong ka jing it ya ka bala tei ya ka ta ka shongkha shongman bat ya ka bala tei ru ya ka ta ka long yeng long sem bat haba ong bala tei ha ka jing it ka ba mut hi la tei halor ublei namar ba udan u jing it namar ba udan ublei la penlong ya ke shongkha shongman mar de ublei ubala penlong ru ya ke shongkha shongman nado menengkong ude ublei ubala thau yu adam bode ublei ubala thau ru ya ke im but de ublei ubalong hapdeng jongki tadeng ta la penlong ru ya ke shongkha shongman ublei ulong ka jing it tengah kwan puli ya ka ni ka por ya ka ktien ke jong ublei ya ka bangila ban shem na ka shiti ke banengkong ke jong yanis kalenong kabasao ka khtien ka jong blai ka ongum ne ku heb it tungin it perlok hi na baga jing it ka long na blai te we baro ubo it la ka ya u na blai but u itu ya blai uta ubam it itu ya blai na ba blai ulong ka jing it hang ni ka kren shai ka bible ka ong ni but God is love blai ulong ka jing it but haba ublei ulong ka jing it tadei heng ta kanika shongkha shongman ru la pension Nongkhryiem haga ka jing it banga ong ipi ka ni ktin jublei ong baka jing it ublei ulong ka jing it ba deng ta ha baka don ka jing ele kam ka ha ka shongkha shongman
kan mau ke ne ka wei bam dei be le kai bat ubriu uta ubriu ne ka ta ka briu ke le kai bat ublei tading tang kwa ban ong ifi ke ne ka sngi bala ubriu wi le kai ha ka shongkha shongman bat ke ne ka briu bala tei bala pen shong Nongkhryiem na mar ka jiet de ding ta ong ni ubriu le kai bat ka briu le kai bat ublei na mar ka shongkha shongman ka dei ublei tading ta la ubriu uklim ya ka briu mdei bu klim ya ka briu uklim ya ublei bun ki briu ki ong klim niam klim balang kata kamlong i em lada nghienu jor bat kani ka jing shisha bang kwa ban ong ifi balada ubriu hi uklim ya ka tengah ka jong u balada ka tengah ka klim ya utau tengah jong ka kan mau ba mdei ba ki klim ya kita ki briu mdei ba ka klim ya ubriu ne utau briu klim ya ka briu riu klim ya ublei tading ta kwa ban ong ifi ladangi klim ya ublei kei kata kabakut jong ta ubriu kei kabakut jong kata kabriu tading ta kwa ban ong ye pi hagane kasngi bahaba pi jit ya ubriu haba ubriu ujit ya kabriu mdei ba shu ya kendu shalenti sengkien mdei ban shu ya jit namar be kendu a Facebook ne bi shu kendu Instagram mdei kumta rehaban pen shong Nongkhryiem bah ia kata ka jingjit hatu ka shudai tang kata ka jing sngo briu ni ka dei shisha da ka jingjit ka jong blai tading da bun sin ubriu ujit be namar bu sngo ba ka ni ka briu ka dei ni ka briu ka jit ni ubriu namar ka sngo kumba ka dei but hangta kawan kata ka jingit ka ba syukor kam dei ka jingit ka ba shisha tading ta ki long ying long sam ki jat ki pat ki pra bat bala pen shong Nongkhryiem mau teng ho ka dei ru kata dei tang ki shwe shong kum to dan li ki jing ka jing shong kurim ka bala pen kentang ka khmat ka jong blai henre ga ba khadu poi shepo district council poi shakata ka banyatar ya gita ki jing ya te ya gita ki jing ya kular aku aban ong ifi si sin bala penyate li badu blai am lada ya tar am utau briu la tar ya lade kata ka briu hi la tar ya lade but si sin bakalong be kumta kam kta tangi kita ki arngot ka kta wat ya kata long yeng ka long sam ka kta ru wat ki kon ki kti ka kta ru wat ya ka pateng ka banwan balada mlien shimlien ka her raibi te bat kumta kani ka long ka ba ma hadu kata kata bading ta ladau briu uklim ya la ka jong ka tengah kan ma ba ka bible ka kran shai ka ni ka wai balada briu kala ka bamut am unum yo ka hima ka jong blai lada ka briu ru kala klim bal ka im auria kanum yo ya ka hima ka jong blai mdei ba ong manga am puli hang ni maru blai umla ya ki briu ki ba pen ken ya ki kular ublai umla ban pediang ya ki briu ki bayai im bat ki bayai im ha kata ka pop klem kala ka bamut ka bible ka ongom ni ka kren ka ba shai ka ktin ka jong blai ka ongom ni Stephen Kongkorin ka landong ban riu khot khandai ka ong na ba fim tip ba kita ki bam hok kinum yo ya ki hima ublai ti wat sha ba on syukor no ya phi ki ba ya kai kin thai om lok tin jublai ki ba ya kai kin thai ne ban long kita ki playboy mo kita ki bi kai kin thai ki bi le kai ki kin thai ki bi kit kin thai ki ba ya klimsi kin thai lemni ki bi ya mani blai thala teng teng mdei tang ba shu mani ki blai thau nei teng teng kanika jingile klimsi ka along kung ka jimani blai thau briu umani ka tau le ka tau sngo ba ka ne ka de ka sngo bang lemni ki ba klim ong ka tin ga jong blai lemni ki rang long kin thai lemni ki bile sangsi para shin rang lemni ki batu lemni ki ba kwa lalot lemni ki ba buat lemni ki ba kren ben lemni ki ba khwan tam kin om yo ken ya ka hima ublai kani ka de ka ba ublai u da kren shai ong ye ki briu ki be kai kin thai ki ba mani blai thala ki ba klim lemni ki rang long kin thai ki shin rang ki ba pen kala kin thai yeladi lemni ki bile sangsi para shin rang ni kita ki be shongkha para shin rang lemni ki batu dan ki beri ki batu lok om tang ki batu pisah nei batu dan ki betu lok ro atip pelen bau ni ubriu udan laga jong ke briu hendak ni ke briu pelen kadang yalang tu kadang yalang ri kadang shong ri baru ni ubriu
ong fi ka jing tu lok ka ni ka pop badeng ta ko aban ong fi ka ni ka sngi ba lada ubriu udang yai im haga ta ka pop lada kala ka bamut lada dang mlien sa pan le ka ta ka kam nan jing ma kinum yo ya ka hima ka jong blai ka babel ka ong i ka ta ba kwa lalot mishu kwa bite kim juhun kwa asa ka wei kwa asa ka ar kwa asa shane kwa asa shatai ki bam hun ki ba kwa lalot ong ka tin ka jong blai lem ne ki ba buat ka kwa no fi ni sim dei tang bu buat kiat don ki ba buat kan thairu tading ta bu shu buat be ya ni ka kam tading ta utra udah keren persya hang ni ong i ka bakum kita mo ki lem ne ki ba keren ben ya ka ai shukren pathar be ga Shillong kum ta don nga yo sngo i ka ni ka wei balada ka ni ka briu ka phone ya ka ni ka briu ta ka ong balai kong phishim yu lok junga sakran ben kala pen ban oh ma pha kam ta sha tim sha tala pen ban tading tam long ka don pen ban ka jing ya huri hura bakani ka tengah trai kadang sneng le si ya ka ni ka briu ka tu yu lok jung ka te handa sakran ben pen ban tading tam ka babel ka ong ki ba kren ben lam ni ki ba kwantam kinam yo ken ya ka hima ka jong blai ki ba kwantam ki bis kwan men toy la di mo kani ka lok ka le bha kani ka lok shisha ka le sbun re chu kwan be na ka le try be chu le don bor be badeng ta na karu mo kwa bni shongkha snaga wer kwa bni shongkha snaga wer chu kwan be te ba utau breu em onom yo ya ka hima ka jong blai la tikina la da kala ka bomot no tadeng ta kwa bnong fi ka ni ka sngi kan ma bo ka shongkha la pen chong nong rem ya ka ga jing e bo no bi le kai ba ka ni ka jing e ya le kai ba ki breu ialehkai baru blai ubitar ya kata kanono ka yeng kanono ka shnong kanono ka ri ka ba im haga klimsi ki ba im haga auria kam june kata ka ri balei bu blai upen jot haga por ka jong noa ka dei ka ni ka daw u blai upen slei no da ka upen jot no sundan thiau ya kata ka perthai hi kata ka por balei bo blai penjot ya ka Sodom ba Gomora ka dei ka jing ya klimsi ma kwa banong e fi ka ni singi ka bamanta ai ngu yu blai ba ka ri ka jongi ka dang long kum ni kum ba kalong ngre ba pet la isher kei shisha te ka dei ka tanga snow balangi don shisha ka jing snow kya la dangi de ginong duai ka ni ka ri ka jongi ban lait na ka jing tim ka jong blai na marba ka don kata ka jing klimsi apo jongka tading tang ngi haban duai baladangi dei ki bri ki bale ka kamru ngi haban kala ka bomut no ba na fidang mlien ban le ne ka kam kalok jong pi pli loi kam tip henrei pidei ubiya kai kan thei fidei bu kwa lalot pidei brio uba ya klimsi pidei brio shisha ubam ju hun pideu breu bu shukwan jing men toy bet kani ka jigle ka jong pi ka long ka blai thao shisha la da phim yo ban le pi sngo bet bam hun kan mau phim ya le bat no phi le persha yo blai bat phi le kai yo blai la ne ka kran ka ni ka por ka thai breu ru da phi long kum ta kani ka khubor ka de ya phi ka ni ka sngi kalano kat ba ka por ka dang don na mar ka ni am la da ka yai ne kan her pateng kan ka jingtim kan hap hagi khon ki khti ki jong phi hagi bahiyeng ki ba sem ge jong phi bakani kanum kot sho lano ro ban kan long ka jingtim ka ban her pateng tadeng tala da phi kwa bakani kan kot no kadai phi ban kala ka bomot shisha e no pan bor no try jisu mun sem ba kho un yarap ye phi bo mun sem ba kho i un pen kho ya kata ka jing klimsi hapo ka jing em ge jong phi un pen khoi un ai fi ya ka jinglong ka bathmai ba ka bible ka kren sha ye ga ta kum ta la do ei udan ho kris ulong u jing thau bathmai ki barim kin do no kita ki jinglong rim baro kin do no hakmi ki baro kin chalong thmai nga kren na ka pod da ka do no jong ka jing so khia nga kren ru da ka do no jong ka jing so eat ye phi mar u blei kwa ba ka we ka men sim kan jot no le ba baro kin poi sha ka jing la ka bamot tadeng tangim don kam haga jing shisha ban wan bu hai da ki wei pat ya ka ni ka shnong ga jongi ne ban sha kni no radangi im haga ni ka pop
Ublay sungtanat syu yangi. Balada sungtanat yangi kai ke banja. Unai no ene ka ri ke jongi. Seki wei pat ki chat ben rio. Ngida yada kat bayada lada utrai yada. Lada ngi persyang ban ker nang ni nang tai ban le de kini kita kata kanumla ban yada ya ka ri ke jongi. Tadai ta fin kan ma ene ka wei. Baki Israel ru kumno ki khlem pitep. Thoi ubalam ukhomla ban tim mi ki Israel. Hendra ki Israel ki poisha ke jing klimsi. Ki poisha kata ke jing shongkha kle bat kita ki bamdai ki Israel. Tadai ta ki klem. Hagata ka pop ki shungop ta ka ngop klem poi perkat. Badeng ta ki klem. Nakata ka Nongkhryiem baki ki dan. Bat ki kelamarau. Tadai ta kwa ban ong fi ne ka singi ke bamanta. Ladang yele persya yu blai. Ladang ialehkai. Bat ke shongkha shongman. Ialehkai shisha bat ublai. Tadi tangin jot, bakarikan jot, bagay kata ang ihaban soto yang nega way, bagyaban simkiay nega kam, bagakam shongkha shongman kadai ke bakentang, kadai sisha, kadonot ke jong blay. Namar de ublay uba institute ya ke marriage, de ublay uba bu ya ke shongkha shongman, de ublay uba bu tangi way ubriu, bat tangi ke way ke briu, bat bakini shong de tat hado baka jingyap kan penyaklat yaki. Tadi kita ke Bible ke ongi kata, habo blay punya so what I bo brio un punya klat. Tadi kita kwa abang ongi figure ni ke sengi ke bamenta. Nginduai bo blay pelaj yang ni ke jela ke jongi, na ke jinga klimsi, na ke jinga kai kentai, na ke ni ke pop aurea, ke pop ke bo blay udah easily ke pop ke bawan rak ya ke jing tim, ke pop ke bawan rak ya ke jing penjat, ke pop ke bawan rak sisya. Ia katakan kajing penduk pendam bat ke bapen bitar you belai. Ingat tran ke ku ingi ke por ke bamenta. Balada ke long ying long sam jong pi ke long kumta. Pi lesi pi dan ya tau mensim brai. Ina doai ke por ke bamenta. La fi brai tangi ke tengah la jong. La fi brai tangi ke brio ke bau belai. Ula bu ne pin brai tangi utau brio. Ke bau belai ula bu. Nitip bun sin baga jimut perkat kayat de kumne de kumtai hendrai pihak ban kren haga kerteng ke jong jisu baga ta kan sange no bangim dei ban ai jaka yeu soitan ong ke tien ke jong blai tadi intang hab ban khot kerpat ya ke kerteng ke jong jisu marka bible ke ong stish ke nong rom kal nong ke bisi pau ke khot kat lai namar uno uban khot kerpat ya ke kerteng utrai on pen ya bat hagli ke por pila asyong kurim pila don ini ke kurim dei si kadon kum kata ka jing sngau ka jing mut jong pi ha ka jaga trai fi internet ka tu ya gani ni ha kata ke ha mo ha ki yeng ke sam ni kata ka snong kata ni ha kata ka jing ke nduk kang ku chu fi internet ya ka tu fi internet gani ka ba no fi kala ba chu ya ta ka jing mut jong fi henry ka ba no fi khot kerpat ya ka kerteng ke jong trai te an pen ya fi ka bible ka kren china ki kam ki apostle ka nong ga ba ar ka khot arb saw ka bible ka ongom ni yau ba blay ula pen mi pat da ka ba ula law no yaki jingkhum ke jingyap namar kamla long man bat maka yau kani ka kren o jisu ulayap bat ka jingyap kamla man bat yau jisu Christ bagata ka de ka jing shisha bagani ka jingyap kani ka bor juga jingdom ka batrai ka jim ka jongpi kanumla ban bat sa efi fin mi pat agani ke sngi hab vi khot kerpat ya ke kerteng ke jong try fin mi pat kum ubriu ubatmai bat kata ka pop kanumla ban bat sa efi ka bible ka ong ni da ka baula law no ya ki jingkhom ka jingyap un law utrai ya ki jingkhom ki ba khom ki jingmut perkat jong pi ki ba khom ka mensim ke jong pi an law no ya ki jingkhom barakhat ki jingkhom jo ka jingyap namar kamla long ban bat maka yau kamla long bagata ka bor ke jingdom kan bat sa efi nget trying ke kui pi ke ni ke sngi ke bamenta ngini doai shisha baga jimut berkat jipi kan long ke bakot bafino mai lat ban pun ya kata ka brai ha pok ka men sim ke jong pi namar ka bible ka ong kata ba ka pop kami namar ka sedang shwa da ke jing brai bala da ai lat itu ke jing brai kata ka brai ka pun ya ka pop ban dalak dei ban ka kai ka ka pop ban dalak kai ka pop ka kai ka jingyap ong ka tin jong blai kan puli sai sien mangila jupli na ka por ya kumnor bangi klet ngan puli ka ni ka por na ka stiu jacob ka ni ka nong ka ban ningkong ka ni ka khot ka bakhat san ka ong
Onda kumta kata ka jing kwa brai. Haba kala pun. Ka kha ya ka pop. Ti kata ka pop. Haba kala san. Ka kha ya ka jing yap ken. Ka tin jublay ka kren shai. Baka pop pleng. Kami namar ba ka dan shua ka jing pun. Ka dan shua ka jing brai. Brai haba la brai la pun. Banda la pun. La kha ya ka. Banda ka la san. Ka kha ya ka jing yap. Tadi ta ka abang ngi fi ka ni ka sengi. Ai ba ka jing mut ju perkat ka jungi. Inda ni ka jing mut ka jong Chris. Ya ka jing mut ka jong men sema kot. Ai ba ka jing mut jungi ka long bi ki ba perkat tangi ta ki ki ba bha. Ki ba internet. Ka Bible ka ongi ka ta bang puli ka ni ka por. Ila ban shem no na ka shitish ki Philippi. Ka ni ka lenong ka ba. Sao ka dekot ka ba. Pra ka ong. Hag ba why not go para banget ki ba shisha. Ki ba dan buram. Ki ba hok. Ki ba kot. Ki ba internet. Ki ba dayaro. Lada don ka no ka jing bha. Lada don ka no ka jing aro. To pin ya perkat ya kini ki ru. Tadi intang ini perkat ya gini ki ru. Om syu ya kata ka jing kwa brai. Om syu ya kata ka jing kwa lalot. Om syu ya kata ka ba syu internet ya gani. Syu internet ya kata. Om syu bangin meditate man pelak jingmut man puson ya kita ki balak ban wan ra shisha ya kata ka pop aga gm ke jongpi dai fin mutdur tang kita ki fin perkat tang kita ki ba bha ki ba internet ki ba dai ban yo ya ro ki ba don ke jing bha ki ba don ke no ke jing ro fin perkat ya gini ki ru ong tien ke jong blai inget ni dwai ni ke por ngin dwai la da fi don ya ke jing perkat haka jing mut jong pi ong bagani paramarjan ka kamla kani bani katanga ka jonga lani pila jule ro ya kata ka pop daga ba menta pi mo pi la don gani katanga ri pi la don senda ka wi pat katanga bat nolor ka tar finang don sho saki we equation ni shatai pi le kai ba du blai badai ta ka abanong fi mlong bani le kai ba du blai in the way butran ai fi ka bor fin kala ka bomot shisha ka ni sngi fin kala ta kala shisha ta di baka ki jingle man shwa kita ki jinglong man shwa kita ki jingle biet ki ba man shwa ki jingle ka jing bam tip kita borok kin do no menta fla tip ka jing shisha ka jing sha ka plai lo fi in the way ni ka por menta try ni ka por ngadap da ka jing sungu mela ai ka ni ka jing kai ka ba shai ha ka ni ka sngi ka ba menta ki tip ku kon rat ki breu ki bele kai ba shongkha shongman ki bele kai ba ka ni ka jing it ki le kai ba meu blai ba do menta ka sngi nga batat ini masim jing dum masim syukor ki ba trai kam ki kon ki jong blai do menta ka sngi ba tapi ya akan dikelenti nganget akan dikasngi mensim ba ko utrai haka jing bu jong pi ba finom lin sho finom long sho tau breu ba long marau haka klim haka auria ka ya kai kan thei hang ni ki kam jabo jaban utrai on ai fi ka donut ka batmai kan wan ka jing shep ting blai fi na kran da umen sim ba ko ba ka bor jong trai ka wan fi ka bor ka jong trai ka trai kam ka jing ka jong pi ba do menta ka sngi pin long breu ba tang shibet batang shi sur batang shi jinglong bat pinlong ubriu ubat tmai do menta ka sngi kani ka men sim jing dom ka ba shukari phi baro kan petno kani ka jing brai kani ka jing kwalalot baro kan ria no ha ka kerteng u jisu ba finom lin chu ban klim man le auria ban ya kai kan thai do menta ka sngi finom long chu ubriu kai henre ubriu ba shisha mdei shu ba yele kai ba do play henre uta ubalong shisha ba do play lani kong fim lin ni ki kam philo pin kala ka ba mut como jisu map itu ke breu ke bele aurea baru ong wale pop show ngai no menta ka sngi pinom le pop show namar utrai u iet yapi pen sgau ni ke khubor namar try nga aingu yeme mekren namar try shisha ki kon ki jomela da kim kala ka jingtem kan wan ha ka jim ke jongki try ngam kwa bakan long kumta meru try mem kwa bakan long kumta try ke kui kon ki jongme kerku ni kon ki jamen do ta sngi ai bor ki ko try am da ka boit am da ka bor ka jong ki hin do man sim jome hak thing which is so atwai amen bagi pentip sa sien ni ka por ka bamenta hak sngi sa jan sa trik bana april ngin do ni ka jeseng miracle weekend ha juai ha mentong ha district library ka sngo bai fi ni ka jeseng in don artli ki jeseng ko ka por shi beje janmiet baraka por saushi teng janmiet trying ko fi ngin se shema joy district library bala da fla shemi ka form jaga bible school snob haban wan submit no
balada phim pat shim wan shim no kapor kadang don ya phi tran ker khu phi ngin sa yeshem pat sa hi sien la sai ksni tran ker khu ku ble shibon amen